Te nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ainguh na ka bynta ka jingdon ryngkat jong u naduh ki sngi kiba leit noh bad haduh kane ka por kaba mynta. Te nga ai khublei Youth Sunday kaba 33 jong u snem 2005. Ai khublei ïa ki para bangeit baroh jong ka Balang U Blei Meghalaya Rymphang, na ka Balang ka jong U Blei Meghalaya Rymphang Nongshken. Te ngeit U Blei un ïa pynkyrkhu, hooid, ïa ki por ki sngi kiba la leit jong kane ka sngi kaba ngi leit ban pyndep ïa ki program kiba shadien. Ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi ki para bangeit kiba don ha kane ka balang jong ngi. Bad kumjuh ngi skhem mynta ngin ïoh ban sdang ïa kiwei pat ki program. Te nangne ter ter shakhmat ngin ïoh ban poi sha kawei pat ka program ngin ïoh ban ïa leh. Te ngi skhem U Blei un ïoh ban ïa long ryngkat. Khamtam eh ïa kane ka Youth Sunday ngi kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingkyrkhu ïa ki para samla, ki para bangeit baroh. Kane ka Youth Sunday kan long ka Youth Sunday kaba jop. Bad ngi skhem ba kan long ka Youth Sunday kaba jop mynsiem, kaba lah ban khring shibun ïa ki para samla bad kan long shisha ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Te ta ki dei ki jingai khublei, ngi U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi. Sa shisien pat ha kane ka por, kumba ïohsngew na i Secretary, nga ruh nga pdiang sngewbha na bynta kane ka Youth Week bad Youth Sunday. Kumba ïoh ban rakhe ha une u snem 2025. Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki lok ki jor, ki paralok parajor, ki mynsiem kiba kordor, ki para bangeit. Sha kane ka Youth Week jong ngi ba ïoh ban sdang ïa kane ka special program naduh mynta ka miet ter ter haduh ka sngi ka jong U Trai kane ka taïew kaban wan, ba ïoh ban rakhe 30 tarik. Ngi ngeit ba U Blei un ïoh ban kyrkhu kyrpang khamtam ïa ki mynsiem kiba kordor, ba ki mynsiem kiba kordor kin ïoh mad ïa ka jingim kum ka jingïaseng samla ka Balang jong U Blei Nongshken. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh, ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng, ka jingrakhe kyrpang jong ngi kum ki samla. Ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ha une u snem uba mynta na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.